Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Umkaber Sports Club kalalong ka kenhun ban yok rae ka nam ladu hadien bakalala ban penlim no ya ka Wailoi Sports Club da Sango Laar hak lempung nyilek kai bala tip kum ka first memorial of late Srimati Sukmon Khongsit football tournament bala penlong hak ka khalai terik uyayong arjar khat kendai Hamadan Maulum Tersat Playground daga Maulum Tersat Sports and Cultural Club. Hagani ka jinya khun hak ka kelas step ka Umkaber bat ka Wailoi kilayok tap marshi goal bat daytat on dalas dang biang kejinya khun hak kelamit baka Umkaber kala yo ban tap sa sau gol kat baka Wailoi kalala ban penpai pat satang shi gol hagani ka sngi lai don lang u MLA jo ka mau plang Nongspung constituency uba center class sun uba lalong u Khongsan kontobru ya u MDC ka mau plang Dengyei constituency uba Lamprang bla uba lalong u sembut Khongsan bat ikong W Khongsit ibala mi khmat nakayeng kasem jong ikong Sukmon Khongsit nakaliang ka kenhon ilakai jong ko Umkaber kabala yora ya ka nam lado kala khur ai ya ka song pisa ka ba silak arpo hajar tengka katba ka kenhon ilakai jong ko Wailoi kabala wan baar kala yo khur ya ka song pisa ka ba sanpo hajar tengka ngasma buram ya phi kom ka shnong ba phi la le ban sel ya ka ni ka football ha ka kerteng bat ka nam jong imei temen jong i Sukmon Khongsit bat ka jingken mau i ya ka bala bo kerteng kom ka Sukmon Sport Memorial Trophy Cup. Ni semua ya kini kejing pendam buram. Bat ni ai kumlei. Yang pi baro ya kejing ya kinong lek kai ki basin benda nado basdang hado kan ni ke final. Tu ki kon samla tu nang pendon kam ya la ki jong ki sa bau blei la ai ya pi. Tang kan ni kejing ker khu do nga ai ya pi baro kumlei sibon.
ngai ku blai pi leila kai ba ki pelayan nak ni ka wiloi ru leila kai ba tunjuk ndre ka jing la kai ba job bat u ba buat yu ba job uju dan berbo bat ka bakan du ngai ku blai ya pi ki pak ba tersat ki ba je football du kata bat ngangit scam palasan snam ka tournament ka tham itanak susu ku blai Sukmon